Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Khasi Students Union, hynne ka sngi ka 4 tarik u Ïaïong, sa shisien, ka la mih biang ban leit pyndam noh ïa ka kyrteng jong kawei na ki jaka jngohkai pyrthei kaba don ha kane ka nongbah Shillong, kata ka kper ri mrad ne ka Lady Hydari Park, kaba ka KSU ka pyrshah jur ban ai nam ïa kane ka park ha ka kyrteng jong ka Lady Hydari. Bad dawa pat na ka tnat Forest and Environment ban ai nam ïa kane ka park ha ka kyrteng jong kawei na ki riew shlur jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ka Phan Nonglait. Ki dkhot jong ka KSU hynne ka sngi, shi bynta ka jingpyrshah jong ki halor kane ka kyrteng jong kane ka jaka jngohkai pyrthei, ki la leit ban pyndam noh ruh ïa ka bynta kaba la thoh Lady Hydari Park ha ka signboard kaba don ha kane ka jaka. Ma kumba long, balei ngi shim ba ka Phan Nonglait Park ka dei kawei na ki longkmie ba long ka nuksa hapoh jong jaitbynriew jong ngi. Pyni ïa jingshlur bad longkmie ba ïa shim bynta lang ha ka thma pyrshah sorkar phareng ha ki snem por jong seng. Kane hi ka dei ka don hok ne ka longkmie kaban ïoh ka jingithuh hapoh jong jaitbynriew kawei. Lada ïa kum kane ka longkmie kaba long ka nuksa kaba shlur haduh katta katta, la ïaleh ban buhrieh ïa ka kyrteng jong ka, nga sngew ba ka dei shi bynta ka jingïuhrot bad jingkynpoh ïa ka ktien jong ka longkmie. Te ngi don mynta ha kane ka lympung ka Rongbiria, ka Rongbiroi, ïa Siat Khnam, hangne hapoh madan Polo, ha kane ka hima Syiem Lip, hima Syiem Shillong. Te ïa kane ka Rongbiria ngi pynlong hi ha kane ka 4 tarik u Ïaïong. Te ka da don ka jingmut ba ha ka 4 tarik u Ïaïong ka dei ka sngi ba u Syiem Tirot Sing ka hima Nongkhlaw lane ka hima 14-8 u la hiar thma ïa ki bor jong ka sorkar nongwei, sorkar phareng. Namar kata la sdang ïa kane ka Rongbiria jong kane ka APHIRA na ka daw ban pynkynmaw ïa kane ka sngi lyngba ka jingïaleh ïa kane ka ïa Siat Khnam, ban kynmaw ba u khnam bad ka ryntieh ym dei tang ka jingïalehkai, hynrei u dei ruh ka jingïada ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum. Mo, Khynriam Pnar, Bhai War, kiba naduh hyndai hynthai ki ju ïada ïa lade na ki nongwan, ki nongwei na shabar ban ïaleh ban tyllep ïa ka jaitbynriew jong ngi ha ka kiba bun ki phang, ha ka imlang ka sahlang. Te kane ka long ka dak jong ka jingpynkynmaw ba kum ka jaitbynriew kan ïada ïa lade na kawei ka por sha kawei ka por, ba na kino kino ki jingwan tyllep kiba na shabar. Ki namar ki jingwan tyllep ki don bun ka dur ka dar ka jong ki. Ym dei eh ba wan rung ki briew shane kiba na bar, hynrei ki wan ha ka dur jong ka ban tyllep ha ki kam ki jam, ha ka imlang ka sahlang, ha ka saiñ pyrkhat ka saiñ pyrdaiñ. Bad ki wan tyllep ruh kumba phi i mynta ha ka dur jong ki karkhana, kum kine ki karkhana dewbilat, ki shu wan ban tyllep ha kata ka rukom ban pynjaboh ruh ïa ka mariang, ïa ka mei rymaw, kito ki karkhana jong ki. Kim ju don kita ki aiñ ki kanun jong ki ban ïada ïa ka jingkhuid jong ka mei mariang. Shu tih lyngngoh ïa u mawshun, tih lyngngoh ïa kito ki marpoh khyndew jong ngi. Bad phi la i hi ba bun sien ki umbam ki umdih jong ngi ki la jaboh. Don ki wah, mo, kiba ki la per kine ki dohkha kiba ïap. Bad ki umdih ki umbam ruh ki la sniew beit. Te kane ka long kawei na kata ka ha ka dur jong kane ka ïa Siat Khnam ka Rongbiria. Ngi pynkynmaw kein ïa kane ba ka kum ka jaitbynriew ngin long kiba ïai phikir, ba ïai kyndit bynriew man la ka por. Te ka dei kane ka jingthmu jong kane ka ïa Siat Khnam ha ka lympung jong ka ïa kmen, ïa sngewbha, Phi i ne bun ki hima ki shim bynta, ki hima Syiem, hima Lyngdoh, ki hima Daloi, ki hima ki shim bynta. Te hangne ïa kynduh lang shisien shisnem ban ïa kynmaw ïa kine kiei kiei kiba ktah. Te ngi lah ban ong ba u Khnam bad ka Ryntih ki long ki thied snam kiba kongsan jong ka jingim jong ka jaitbynriew. Te kine ki samla kiba dang khie mynta ki dei ban kynmaw kein lyngba u Khnam bad ka Ryntih ba kumba ong mynta ka dei ka dak jong ka jingïada ba ka jaitbynriew kan nang im nangne shakhmat, kan nang bteng na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Jingshim jong ka seng kata ka sngi ban leit wah syndon da ka signboard na kyrteng jong kawei ka kynthei riewshlur jong ka jaitbynriew, ka Phanonglait-Pak. Bad kane kam dei shuh ka sien ba nyngkong, ha kiwei ki snem la don ka jingdawa na ki nongïalam barim. Bad ngan shu pynkynmaw ba ka 30 tarik jong December jong u snem la leit, ngi na liang ka seng la leit ban pyndam ïa kyrteng jong kane ka Lady Hadar Park da kaba thoh jong ka sha ka ai noh da kyrteng jong ka Phanonglait-Pak. Bad ngim shym la shu sngap tang ha katu ka jingleit pyndam ïa kyrteng. Ngi la wad ki jingshisha bad ngi la lap ruh ïa ka jingpynbna sorkar ha ka 11 tarik jong u bnai September 2001 ba ïa ka Lady Hadar Park yn pynkylla noh sha ka Phanonglait-Pak. Ngi la pynsngew sha ka department, hynrei ngim shym la ïohi kano kano ka kam ba kan leh. Te ka liang jong ka seng ka long ba ban jubab syndon sha ka department bad sha sorkar hi. Ka leit wah ka signboard ba ka sorkar kan pyntreikam noh. Namar ïa kiwei kiwei ki pynkylla kyrteng lang tu snem la pynkylla, hynrei balei tang ïa ka Hadar Park la pynneh sah ka Hadar Park, ym shym pynkylla sha Phanonglait-Pak. Ka bynta kaba ar, balei ïa ki shu ka jied ïa kane ka sngi kaba kyrpang, kaba ngi tip ka sngi kyrsiew ri, ban leit wah ka signboard. Ka khubor kaba nga kwah ban kren ka long ba ka Phanonglait-Pak ka don ka jingbynnoh ba ngi pyrkhat bha ha ka thma kaba u Tirot Sing u la pynbna pyrshah ïa ka sorkar phareng ha u snem 1829. Bad ka dei tang ma ka ka longkmie, nga lah ban ong, ha kito ki snem. Da ka jingshlur, nga lah ban ong, bad kawei da jingsngewkit khlieh, ka jingïeit ïa la jong ka ri ka jaitbynriew, ka la mih shakhmat ha ka shibor jong ka ban leh pyrshah ïa ki sorkar, ki shipai phareng ba biang ki tiar ki tar. Ka pyni ïa ka jingshlur, kam shym la don kano ka tiar kaba lah ban ïakhun pyrshah, tiar stiat ban ïakhun pyrshah ïa ki, hynrei kum ka jaitbynriew ngi hap ban recognize ïa kane ka longkmie ka long ba ka tiar ba ma ka ka ïeng ka long ka nongrim, ka jingshlur bad ka jingsngewkit khlieh ïa la jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka kyrwoh ka long ba kum ka long mynta, lada ka jaitbynriew, ki paidbah, ki dkhot jong jaitbynriew ki sngewthuh ba ki don ka kamram jong ka jingkit khlieh, kam dei ba tang ki samla, ki rangbah ki ban shim ïa ka sienjam na bynta ban tyrong ïa ka lyngkor. Nga sngew ki longkmie, ki thei samla ruh ki don la jong ka bynta ban leh ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Lada ngi phai khyndiat kum ka long ka juk ba ngi im mynta ka long ba i ma, lada ki dkhot jong jaitbynriew kim don ka jingkit khlieh, bad ki dkhot jong jaitbynriew kim kyndit bynriew ne ka kynti ba mynta. Ka jinghiar thma ki bor nongwei ïa ka shongkha shongman ka dei ka dak ka shin kaba ma haduh katta katta. Kaba mut lada ngi duh noh, lada ngi shah hiar thma noh shongkha shongman, ngi shah knieh ïa khaïi pateng, ngi shah knieh ruh wat ka synshar khadar, shaei jaitbynriew kan poi? Ka shongkha shongman ka dei ka thymmei, nga sngewbha ban ong, kawei ka lynti ïa kaba khamtam ki thei samla hapoh jong jaitbynriew jong ngi ki hap ban horkit hordang, ki hap ban husiar ba Bad kim da lei lei kim dei ban plie lad plie lynti ïa u nongwei ban long u trai khlieh ha dpei. Namar loi rung dpei kumno phin ïakren pat ïa ki aiñ kanun ba ngin beh ïa ki bar jylla. Kata ka khubor ba ngi kwah pynsngew sha ka jaitbynriew khamtam kane ka sngi ba shim bad bud ïa ki dienjat jong kane ka longkmie da ka jingshlur ka ïaleh pyrshah ïa ki sorkar phareng tu por. Namar mynta ka kynti nga sngewbha ban ong ngi la lait na duhlieh ka jingthreat bad ka ma jaitbynriew ka long sa ki kharyong ba sdang ban krieh hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Ka jingïadei kane ka final lait bad kane sngi khuslai ri ka long ba kum ma kren u mynne ba ka final lait ka don ka jingbynnoh ha kata ka thma ba u Tirot Sing ba bna ha u snem 1819. Ka dei kawei ka longkmie shi bynta ba shim shitrhem ma ïa ka ban ïakhun pyrshah ïa ka sorkar phareng tu ka por. Te kam shym mut ba ngin kynmaw burom tang ïa u Tirot Sing. Hynrei ngi shim ka sienjam ba ngi recognize ïa kane kum kawei ka longkmie ba khraw kaba ngi lah ban ong ïa ka kawei ka longkmie kaba shlur tam hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïoh lehse kum ka jaitbynriew ngi klet, ïoh ka pateng ngi klet. Sngew kum kata dei halor kata ka nongrim ba ki siew tak si pynkynmaw ba kane ka dei kawei ka longkmie ba shlur tam hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dang kwah shuh shuh ïa shibun ki final lait ki ban mih ki ban im ha kane ka pateng ka jong ngi.